Haga jingile kai Duran Cup quarter final hapadeng ka kenhun jong ridim tlang ka North East United Persia ke Indian Army. Haba phai shagani ka jingile kai quarter final hapadeng kini ki artli ki kenhun. Haga kela step ka jingile kai ka long mari khai haga babaro artli ki kenhun ki klemla bat ki ijar hadu ukot ka kela step wala da baro artli ki kenhun kela Persiang ka to ka ne ban yo pen ki ijar. Bad haga kelamin haba sedang jong ka kelamin ka jingele kai kadang ne kumju Henry haga minit ka basan peway lengba ukon sam Falguni ubade player naga jella Manipur uliyo bantiap ya ka gol ka baningkong naga banta ka North East United haga ni ka jingele kai bad lengba ka ni ka gol ka lapan kemen ya ginong Christian jong ka North East United ki bawan bansaki ya ka ni ka jingele kai bad dei lema ka ni ka shigol jong player naga jella Manipur kirang elekai jong ka Indian Army ki klemla shu ban sikuliang adu bukot ka kindai peu minit bat san minit ka additional time. Ban lengbang ka shigol ka North East United kalayo ban rong sya ka semi final aga sin ka baningkong aga jingle kai Duran Cup. Bat ka quarter final ka baar kadai hapadeng ka East Bengal Persia ya ka Gokulam Kerala ka banile kai Laishai ka sngi.